Hi, this is Ellie. Welcome back to my channel. Bintang and explain yepi ka psychological horror film ka bekerteng incident in Yugoslavia. Nabas tang jo ka ne ka film ngi yo iye ki family. Ka kami ka kolin bat ki arngot ki khun samla jongka ka bet bat ka vera. Kine ki lisa shaka yeng ka bat mai ka jongki. Ka ba ki la yo pateng na ka anti jongki hadin bakalaya. Ka bet ka ko abon long ka nong thokot ka ba pau namba. Hadin khandiat por hang ne lawan ka we ka kandi truck. Bad o driver jongka ne ka truck ula ko ekti hadin ka to ka ne por jongka jiya enti jongki kila sange istangenti bad ka ber kali tijing bam na dukan kat ba kadang tijing thit hang ne kai I shapar ya ka to hi ka truck henry kam na plenjing mo thane ka ne nang ta hang ne kala yo iye ka we ka khobor ka bala tho sha phanga jingja basung sharkhe bala don curious new ki bala pan yap ye ka we ka longyeng bad kila sabandi ya ka khun samla jongki hadin ka to ka ne por jongka jiya lenti jongki kila poi shakane ka ying bathmai jongki onda kila rung shapo jongka ne ka ying ki yu I ba shapo jongka ne ka ying la dap tang da ki khun bendro suda nang ta kila ra kitiar gitar jongki shapo jongka ne ka ying ka bet kala ra ka typing machine jongka kat ba kidang ya bun kam ban bu e kitiar gitar jongki hakane ka por ka to ka trok kala wan sange hangne bat kat ba ka kmi jongki kadang kan phone uwe ubru ubasngai ubahe ubru urawan sho na din jongka haba ka bet ka vera ki asngau ya ka jinglan yar jongka kmi jongki te kilami sabar na ka kamra jongki une ubru haba uyu I ki te ula be ki bad ula tani ki na usnyu shapo jongka basement une ubru umdan marwe ka don sa ka we ka bru ka we sharkhe bad ka ong ba une ubru ukwa mnyele kai bat ki khun bandru hangne ka mut e ka vera bat ka bet kine ki bru ki psychopath ki panlong ya ki the samla kum ki khun bandru bad ki pensitom bat ki le boru ya ki bat ka desha phangjong ki ni ki reus new ba ka bet kala yo pule na ka kut khubon une ubru u I ya ka bet hangne teu ya lam ya ka vira shakawe pat ka kamra ka bet hak jing so shifting kala phet hangne henry kala kendu ya ka ne ka bru ku bi sharkhe henry hak ne ka por ka kami jung ka kalawan bat kala sho ya ka ne ka bru ban yarap ya ka khunjong ka nang ta kala yarap sa ya ka vira bat kala ya sho ban une ubru bahe bru bat kala yo alat ru bandung penya biu hakane ka por ka to ka bru ko ba ishar khei kalawan biang bat ka kmi jongki kala yo ban penyap ye karo nang tang yo I hadin khadan rusnam ha ka baka bet ka pos new ya kane ka jingja de kala kendet bat kala linyar hakane ka por ulok jongka ulawan pendekane ka bat ulapan sutu ye ka baki ke baro kile ya bit menta bat menta ka de tang ka jing pos new jongka menta ka bet kala long ka we na kinong tho horror fiction ka pa pau namba ka bet bat ulok jongka kila donru uwe ukhun ka bet kala thoru ka we ka novel ka bakerteng incident in a Yugoslavia ka bade shaphang jongka to ka jingja bushisha ka bala jai ki bat ka bet ka yethu ya ka ne ha ka interview jongka we ka TV show nangta ondalamet ka henmen jongka ka vira ka badang don hapdang ka jing tumang mansem na do ka to ka jingja ka bala jai ki kala funeka bat ka ong ye ka bet banlit phaino sayeng bat ka don kam ka jingarap jongka ka ong kumne te kala bu no kumta ka bet kala rai banlet sayeng banlet pe ya ka kmi berkan menjoka onda kala poyeng hangne ngiyo I baka vira berka kmi jongka kidang sa a ka nehi kayeng ka kmi jongka ha baka yu I ka kalap jang sobhaya karang kat berka jingkman ka bet ha baka yu I ya ka kmi jongka bakam lele te kala ngau kuliman sem bat ka yetu ya ka kmi jongka baka vira ka funeka te ka kmi jongka ka ong ye ka baka vira kala long kulmar khli na do ka to ka jingja ka bala jaya ki bat kat ba kidang yat kisngi kar kom long jongka kala nang jor bat kat ba kidang ye jongka ki asngo ya gajing lanyar jongka men jongka bat haba ka bet galit pen ka hen men jongka kan san kala mi na poklasen bat kala panchi ram naka ka bet haba ka yu iya ka ne kar kom long jongka hen men jongka kumta kala khot e ka gmi jongka hang ne ngi yu I ba ka jingmo jing perkhat jo ka vira kala long thut ba na mar ka to ka jingja kadang penting pen smej bat pentabang man sim ya ka hadu mentaro ka bet haba ka yu iya ka ne kar kom long jongka te kala sngsi ba nangta onda ka bet kala gandit thia kala yu iya ka jing tho ka bala tho ha ka yet ya rabianga kumta kala pe ya kan men jongka sha basement hangne ka yu iya kan men jongka ba ka bat we kun bandro bat ka ong bala don ki bale binya ka bat ka don kam ka ji rap jongka bet bat haba ka men jongka ka yesngo ya ka jing sawa jongka trok te kala phen no nang ne nangta onda lamet ka bet ka yu I biang ya ka ne ka jing tho ka bala tho ha ka yet ya rabianga kumta kalit pit biang ya kan men jongka haba kalit pit ka yu I ya kan men jongka bakala shate ajintia bat ngi yu I ba gadur khmat jongka vira kala ta make up kum ka khon bandro
kabet kalami na kene ka kamera ban le jibat shabi ban pelaj akan menjongka Henry kan san ka jingkhang jong kene ka kamera kalakang kabet ka yos ngau ya ka jinglan yar jong kan menjongka na po jo kene ka kamera kumbala dan mono bapen shitomeka bat handin kandiat por kalalong jairo kabet haba kayu iya kine baro kali khot ya kami joka Henry hakane kapor kavira kalami na po jo kene ka kamera bat hang ne kabet kayu iya ka ka bas ngushar khe baladon bat habat sho ya kan menjongka ta ka ka baka kamla ban yu i bat kalayu i ru dalaki jongki kemat baladon mono baka kamla ban yu i balapan khe ki semprek ti jong kan menjongka haba ki yu iya kine ki baro ki bas ngutrim teka kami jongki ka ong ka bet ban pe ka vera nang ta kalami shabar ban phone ambulance hadin jongka ne haba ka bet ka pe kan menjongka ka hen menjongka kamdan shu hakane ka jaka bakadon bat haba kayu iya ka jingkhang joka basement kala khang te kala khod ikan menjoka Henry hakane kapor kala yes ngau ya kasur keren jong tu psycho na po jong ka basement te ka bed kala sng shifting bat hang ne kala yu ir nga ya ka ka blajaman shwa bau to bru psycho utane ka vira sha po basement kumta ka bed kala sng shifting ba nang ta on dalamet kat ba ka bed kadang dem kai pinsan ladan bawan khandru be ka bed bat set na shintur jongka hang nengi yu i bakane kadi katuhi kabru ishar khe menshwa nang tangi yu i kawi kabru ko pathi a sofa bat onda kalaki bat peja ladi hakayet hakane ka por ngi yu i bakane kadi kabet ka bala man saw kum kabira kabet haba ka yu i lade kumne bat ya kar kum long joka te kala yam sosi kumta kali wat ya kan men joka sha basement bat hang ne kala kali ka bakala le ayu ka kumne bat kabira ka ong ka bakam shamle i ka bat ka ongru ba menta kasin uto psycho wala jadi kabet haba ka yo soya kane de kala bitar ya kan menjongka kumta ka vira kala thabeka bat ka kren ka pansuthu ya kabet ba ka de bat kendit benruna bat ya le ya ji shisha bat ka bet hakane ka por kala kmo ya ka blaja menshwa ha ka ji shisha ha ka to ka por ba ka kami jongki ka ye sho bat ka to ka bru ko ba isar khe ka de ka kami jongki ka bala yap om de ka to ka bru ko ba isar khe kine baro kidi tang ki jing modur jong ka bet ha ka jing shisha ka bet ber ka vira kim pada long ki bal asam labha kumba ka bet kala yu i ha ka jing modur jongka ka jing don jong ulok uba i ukhun bat ka jing long jongka kum ka nong thokot ka ba pau nam bha kine baro kidi tang ki jing modur bar ki jing pos new jongka ka vira kala sngo komen bha ha ba ka yu i ba ka para jongka kala kendil benro Henry ka bet kala sngo si bha ha ba ka kan mau ya kine ki baro bat bamentaro kidang sya set sya basement nangta haba ki yo sngo baladon bawan sya basement kavira ka phaya ka bed bandri sya po closet bat ka ong ye ka ban sngamjan balada kito ki psycho ki lam ye ka bat ki tade ban sngamjan kam de ban khi na ban mi ka jing sawa khan diatro Henry's new book na mar ba ka ne ka bru ba ishar khe kal ati ba ka bed kari sya po jong ka ne ka closet kumta kala kem ye ka bat kala yalam ye ka bat ka ne ka bru kala te ye ki ti jong ka bed bat kala pentam yang kabia ka bet kum ka khon benru nang ta onda kala dep kala yalam ya ka bet sha ka wei bat ka kamera bat kala pensyong ya ka bet hap deng jong ki khon benru ka bet kala yam sosi bat kala sim wei kulip nakli jong ka wei ka khon benru ka badon cha jan joka bat kala puri yaw neu kulip sha po jong usnyu jong ka nang tangi yo i bau neu bru usai ko ulawan rung sha po jong ka ne ka kamera bat ula sim ka wei ka khon benru belekai bat kat ba udang lekai ya ka ne ka khon benru lami kasur ka jing sawana po jo kane ka kon benro ka bapan long yaw neu psycho ban sngu bitar kumta ula thang ya ka kti jongka ka bet kala sngu shifting haba ka yu iya kane kumne ka bet kala sngu thu babale ka han men jongka ka phaya ka bas kamjar kamde ban pen mi ka jing sawa khan diatro ka bet ka persang manom khi khan diatro Henry's new book namar bau neu psycho ula jidi ka ban lekai bat neu psycho ula kta ya ka kumta ka bet kam sngula shashu ta kalayam ka bapan long yaw neu bru ban sngu bitar te ula thape ka bat ula mod ban thang ya karo Henry bhabok hakane ka por ladon ka khon ban rew bahap na almari bat neu psycho ula phaiden ka bet hakane ka por kala seu clip na po jong snyu jong ka te kala dung yaw neu bru hakane ka por lami ki sur ka jing sawana po jong ki khon ban rew ka bapan long yaw neu psycho banam sngula shashu te ula sim bat ula lampat yaki hakane ka por ka bet kala par suki ban mi nak ka kamera Henry uni usai ko ula yok kem ya ka Henry wala kum taru ka bet kala yo lat ban sho na kli jongu da ka typing machine jong ka nang ta kala sim shabi na u ban yo phen nang ne Henry hakane ka por ka to ka bru ko ba ishar khe kala poi bat kala be ya ka bet
Kabet ka shim ka typing machine jongka bar ka kawang ika shajing khangin. Banya lamba kala ya kane ka briu ba isharke. Kane ka briu habak ka yo i ba kane ka jing khangit kalapat. Te ka perkat ba kila yo mi shabar. Kumta kalit pe shabar. Henry kabet kampet shabar. Kabet kari shapoying. Penuat ya kat menjoka kanang bakin yo ban pet lang na kane kayeng. Kalong ka ek badan bok kala kendu ya kan menjoka. Henry ha kane ka por ka to ka briu ba isharke kala rung shapoying. Kabet ber ka vira habak ka yo iya ka te kilari. Henry ha shwa ba kan yo iya ki kane ka briu kala yo ngawe ka surjong to sai ko na ka we per ka kamra. Te kala lit pe yewu. Kumne kabet ber ka vira kila yo mi bat pet na kane kayeng. Onda kila poy kam shi jingai khandian. Hang ne ki yo iya ka kali jo ki pulit bat baro arhon kila ya perta banyara bat ki pulit ru kila sange bat kili ja ayu ki bat uwe na ki ula fun ya ka kenhun pulit ban wan syakane ka jaka Henry's new bok bakane ka jingkar manjong ki ban lat imru kala duno haba kane ka briu ba ishar kai kala wan poy hakane ka jaka bat kala siat ya kine ki pulit bat kala ya lambiang ya ka bet bat ka vira syakato kayeng na ka daw jong kane ka jingja ba sngoshar kai bat ka jing tumang mansim kabet kala poi biang syaka jing mudur ba ka jing ir ngai jongka ba kala yo lad bet penang ne hakane ka sin kayo iya lade ba ka don haka we ka party bat ka kami jongka bat kala ya kenduru ba do favorite author jongka o Lovecraft bat ula ya ro ya ki kam jongka hapdang jongka ne ka jing ir ngai jongka kabet kala yo iya kan men jongka ka baliniar haka jing sosi ban yo jiara hakane ka klip mat kabet kala rai ban yarap ya kan men jongka bat kane ka rai jongka kala ya lam ka syaka jing shisha sa shisin kabet kala kendir benreu berkala don syapo jong kene kayeng bat une usai ko ula knyot na rendang jongka Henry hakane ka por lami ka sur ka jing sawana po jong ka we ka kon benreu ka pa penlong ya une usai ko ban sungo bitar ti ulit syo ya kane ka kon benreu bat kabet kala yo lat bat penang ne hadin jongka ne ka syem ya kan men jongka bakal asyak knyot na kane ka breu ku bi isar khe ti kala yarab ya ka bat kala ya syo bat kane ka breu Henry hakane ka por une usai ko ulawan bat u persyang bat penyap ya kabet Henry dan bok hakane ka por lawan we pulit bat ula siat ya nyau saiko bat ya kane ka briu ba ishar kheru bat ka jingdu jing kerman jongki ban yo mi na kane ka yeng kala kurno lamar ki pulit ke yo ya rabat pelaj imiki ka bet bat ka vira kel asngau ko men sim ba kela yo mi nang ne bat haba ki yo iya ka met yap jongki ne kirus new nang ta ka bet kala yo ir ngaya ka kemi jongka ka ba kedaw ya ka typing machine ka badon shamadan imat ka ongi ka ban bud ya ka jing thrang jongka ban long ka nong thokot ba ponam kumne kane ka khana kala kurno kublesi pun yu pi parlok bi ngin sia kendu biang hakawi per ka video bye take care